kaneka kanti ngawan kaneka no pasti trong kaneka arpoi trik trong mentau dai nai ne no ye ka khbar nga share ini khbar bat ka khbar bang kwa ban sam ini khbar mo sang kata kacin kwa ha ane se phang kata kacin kwan mentoi khbar lane kata message nga kwa ban ISP sepang kata kacin kwa ha ane sepang kata kacin kwa mentoi ane sepang kata kacin kwan tang lagi no tengok ong iphi kumne balei ba kibreu hakaneka perthai no perthai baki kwa ha baki kwa yaki ba kimdai ban yoro mak dan kita kemesin ba ngadai ban yok tang banga kiwei wat laki dokro wat laki jinjar wat laki yapro wat ada kim yok tang ban bam step mid ro nilai tang ba na ruspa lane tang banga ayok angkot tang kata kelabla em kamdai perlok kata ngong ni perlok di pihak ban pikir lane pihak ban sumar phai lati namar balayu perthai am akan ka perthai kadang ni minta dan yang kanu ka perthai no kanu ki review lane ki ba men handai lane ki ba minta ngong ni em kat ka ta ka ba phila ban penan kam ni lati ki ndai ban kwa ha ndai ban kwan mentoi ndai ban wei kiap wei kintu kata annai mak imene perthai ni dai ban ya yo kabam gadi ni dai ban yo ya ka kata kajing dan kam ha bangi em ha bangi salang bat ke perthai de kata kadau ngong oi dada phia kamai hok dada phia kamai da ka umsep na de ngamong ni kita ngam keren ni kata mo hanrei lada phi nyon ni ki baduk ane lada phi nyon ni ki ba jinjar mo ki ba phi klon tang la de kata kami hap ai ro am te nak ta daw ngong phi balai ki semi ki high level balai semi kita ki crorepati nambar baki khwan ni la de ki khwan mentoi yela dishman te nak ta daw ngong phi phimla wala da pidan ki kaspa kapau da ki hajar crore da ki spa crore lane da ki kano jingdon jingyam pm kam mentoi handrai sin kesni bangi hi ni ngin hap ino kita bangin hap berat kita bangin hap ai ki wei nak ta kadau bangong phi nai khwan mentoi nai kwa ha than nai ailam ke ni ki wei badok ki bajjar ro nak ta kadau nga kentui phi te kamen sim ke chong phi ro nga kentui phi ni ka por ba phim dei ban kwa ha than ba phim dei ban ya klon tang la de ta kadau ngong phi ai lat ki wei ban ai ba ki wei ro ki yo ban bam ai ba ki wei ro kin yo ban trai ban ta ki wei ro kin don ka hok ban im kai ndai tang tu ki ba byang ba bet ban im ani ba byang ba bet ban tang ban yo ban klon ni de kalap yang kita em ke ngai le de nga perkhat simet dai yala de nga dan kita kemersim nga ong phi ni ga po dai lamba ka ni ka media lamba ka ni ka video dai ong phi ba bang nga la dang adan ka spa ani ngadan ka phau mo sibo na nga mentang amdan mo ngamdan spa amdan phau handrai kadang ayo ru ngam da tre than adu ka tip nam kadang ayo ru ngam tre namar belayu ban khwan mentoi
tane ban kelun kamlong ke badai ke kamlong ke badai namar hajaka baki wei kinyo manganga kelun manganga khwan te ki wei kindo ya kata tengana tre perno ya kata ngam tre shisha nadu ke simbat nadu ai baki wei ru kin yimlang ai baki wei ru kin yo ban bam ki yo ban ya tre kta ki yo ban ya mo ya kijingdon kam kijongki nak ta kadau ngidai ban ya perkhat ngidai ban ya skeulam na bantak wei ru tang kini ki content blog bat kini ki ka message ke banga kan tu pi te khublai shibun khublai shi hajar lo